Kasnong nong jrong hamau kan rosian di blok kadai kasnong ka bapau bah ka jing kring ye ki nong sangkai pertai na ka jing itanat ki kejat sngi ha ka por mi sngi menstam halor ulo ha ki them jong ka wa ngot ka baker pelun ye kadai kasnong kani kasnong ka don haka ya ka maryang ka baitanan ki jat jing rap ko muso nyam tra ki jing tem bat ki jing rai tan rai bat haringkat ka jing persang ban penne e ka riti ka dustur pat ka rukom hi kandai ka wei ka jaka ka bala ban kring shu ye ki nong wan jungok kai perthai ha ka jella Meghalaya kumta ban kanti ka kam jungok kai ka mau kan ro Tourism Sociable Society MTTS ha ka jing lam uba bantai dorling do MLA ka mau kan ro bat kumu president ka society kan penlong ye ka tamasa escape to Nongjrong ha ka khan riu bat khan nyau tarik rumpang arja arpsau harot ka wa ngot hakane ka tamasa kin don ki program prepare hakaba on don ka jingpen i ki maram ki jingtam jing right and rai na ka than mau kun ro na lor ki wei pat ki nong rai ba pau khmat ka jalla hakan ru tarik rampang arja arpusau ka society kala lum ya ka jing lang haying ba bantai doling do ban ya merjing mod ya ki jingpen kre na ka banta ka ni ka tamasa ka ba ai ka jing trai lang ru da ka tenat kam junga kai perthai ka jalla Meghalaya man hakane ka baladep ni mud ban pelong ko Orange Festival knai ber skotrik nrei habangila parkhat ta ngisngo ba ka kanika kerteng kam nabiang ta kumta ngila pankala no menta mdei suka Orange Festival ngila pankala no sya ka escape to Nongjrong boleh ngisim ya kini kerteng escape to Nongjrong bari ka festival ru ngila pankala no ya ka bangin sa penong no haka khat nreu bat khat nyau tarik jong ubenai ba an kemut mentau benai khat nreu bat khat nyau benai fob arhajar arpusau ngin sa penong ka festival ka bangitip kum ka escape to Nongjrong dan nak benta kani nak kaliang jong ka society hi ngilapan kre na dong sedong ngilapan biang ya kijing don kam paper ha ka ba nak benta kani program ha nadu ka khat reu tarik ngin don ki artis ki paper ki artis ki papau ki banwan na ketika sngi kin long kum ba wan chop chocolate i hazel robme nang ta Snow White nang ta kong marwen bat ki wei pat ki lokal artis ki pangin sa wanra nadu kasngi khat reu tarik ki ban peni yengi ya ki sap ki paper bat hakani ka festival ka chungi ni sukumen nadu kata bangi lapan kre ru ki stol paper ha ka ba hakini ki stol ndon ki rukom pen kre ye ki jingbam bat iki wei pat ha ka rukom paper na ngin yo hani ka dok than ngin yo hani ya u rice cake ngin yo hani ya u cake basna do krai ngin yo hani ya ki wei pat ki item ki paper ngin yo ru kum u ni u nyong ni u chips basna do sok pan basna da ka kai bat kum ju ri ka wain ka basna da ki so ki mi na kenika ka thain ka jungi bat ka ba kham kerpang ha kenika festival kalong bangin showcase ke jing rus pa jong ka snong Nongjrong ha ka ba ka snong Nongjrong ka bungitip ka de snong ba pau nam ha bal permi ye so nyam tara bethiang babang bat bosngam tang kata ha ka snong Nongjrong ngin yu iru ya ka wa ngot ha ka ba kenika festival ka bangin penlong ha khat reu bat khat nyau tarik matau benai ngin penlong ru harut jong ka wa ngot ha hajan joko welengkut ke ha ke madan ke ba itnat hadu kata nak ke penta ke jing pen krek pen krum ni ke program ngila wanra ru ya ki kam ki paper nak ke penta ki bru ke bakwa bansa angtai bat kum ru ni don ru ki program paper kum kebuting kayaking nang ta ki jing lek kai nang penta ki kena bat kum ru paragliding kin sawan lang na syabar tenak menta kita bro ke bakwa ban syong mo te ngin sasim hakador ke bebit te sadon kini ki ban le kini ke paragliding ki ban wan nabar kepada ki expert kin pensyong ini bat kin sa charge ha idor bebit ba na kementa kini ka program bat ka bas mutanat kalong ku mengalong yepi mene kalong ba ha kini ke festival ka ban nom kamcia kalong ba kin sayo yu so nyam tra ba pisu khat ina de batiang bat bala long ban bambet ma ha kini snam ki odem no ma basno Nongjrong wasdam pau ha gode ba ka tourism la bon no ki ko wan tu ina perkat ba kumno ba kin kentiu no ya ka kam chung kai ati po mo kun ro jungi de lengba ka jing start jung lo kalem ni jungi kalang ini sudah ba itu matalang agni society tinggal tu ba aga percaya ke menta aga percaya ke bakudukam lu jam telengba da kejindon jong turis
ila manai kam ya kun samla ka jungi nakatadaw mi pelong ya ka tamasa pos nong jong knang bakan play ya kila pinti ya ki kun samla ka jungi kumoyong setri ba kasnong nong jong gade kasnong sedang pelong ya tamasa tala haulus na manwan badang sa pelong pada sa kini ki wei cakap ba don de ka turis badai bakal nanti sengking ke negata masang yang pelong sewa muat karena dia hasil nongkrong ternyata long kutik lagi beba mana pinaman ya ketua bawa piong ma Philippines sunrise karena dia long pandai sepuak wa muat terkelenti lengking sewa muat kelong hidang pentri minta sesat kali kesurok orang dek surok kendau kepada dek surok rong tambahan kali dek lebih baik kali saus sekarang perut kala ibuan sini cekau belum kita masang